for their love for the sport. So we're really happy that we got the opportunity now as a national team to come here. We are excited, looking forward to the turnaround of the people, and let's win the 2 games together as a nation. Thank you Meghalaya government for providing such an amazing facility. Now PCN dengan negajan miet ngena pai biang segi benta jong ka kubor. Kiriu runar ki bamda ni kamensi metep lam kila wiyang ding ya kawe ke jingking diang kebadan haka Ranikor Civil Subdivision. Bat kila penpraru iki Mawkynroh Rel hak surok PWD kebadan nak shnong Pynden Umjarain hawarsan lengdo jong ka district Southwest Khasi Hills. Kiriu syam kabu ni kibriu ki bamdan jok kamensi metep lam hak imlang salang kila penpra ya ka Mawkynroh Rel hak surok PWD kaba hapoh usam jong ka shnong Pynden Umjarain hawarsan lengdo ak district Southwest Khasi Hills. Katkum kita long kubor balayo lom le thu bakane ke jingja kala ja kini ke kendiat singi ke belet ha ke surok PWD ke bahap apa ke jingpet jong ketenat PWD Ranikor Division ha ke ba kibrio ki bamla ban itu kila bomba penpra ya ki Mawkynroh Rel ha baro arliang ke surok ya ke ba office PWD kadang syudap ban pak maramot namar bakala jot. Ha ka bede bagani ke jingja na kaliang kesnang Pynden Umjarain ka penpau ke jing sngosi ke bakrau halor ke jing le bam sut nyo jong kini kibrio bat ka shnong kala maham teng eru belada lab i kebedan keti ban penjat di kini ki Mawkynroh Rel bakin ngat ha ke jing Shah penstom. Nakaliang jong i kasnong Pynden Umjarain i pendam jur ya ke jing le riu klau jong kibriu ki papen pra ya ki Mawkynroh Rel jong ka surok PWD. Kabahap hapoh uput nisar shnong jong i. Ya kaba nakaliang ka departemen PWD kala ai pan maramot ya kitai ki Mawkynroh Rel ki balijot hagi kontraktor bat kalong ka basnosi ha ka balayo i pada lapen ban kum ka ne jingle ka pomdon su ka jingyeti blam kum ta ngi kum ka shnong ni kentu ya ki briu ki basyong basa ha ka dong ka than pa ngim dei pan le ya ki bakum kini ki jingle badada lap ya ki bakum kini ki jing penjot kin ngat ha ka jing Shah penstom ki pateng